Sa isin ni kapor ka mentang ay kablay fi way puy baro haga kerteng ka batiang tam kabudan bor tam ka kerteng ka balong halor ki kerteng baro ka kerteng ka jangu Jesus Christ. Ay ngo itry bahaga ni kasngi ngidan ro ka jing pla biang sai chi sien ay ngo ublay ngidan ni ka jing pla bahaga ni kasngi iban pla ilong iba Samson in pla ya gay ka bo blay ulale aga jim ka jo i komno bo ya shambat i komno try ulapen kala ulapen gendo ya ka jim ka jong i Pagangai office ngap hi yaga nega jing pla finses ngol tho komno bila yai lang ba yaga ta. Tongin ya score yaga nega jing ya tho ga jong i ga nega jing pla ga jong i ga nega pon menta. Nung kong ngai ngu yu blay bau ba penla yang ban wan ha ga nega si ban ai ga nega jing pla ga jonga ka testimony ga jonga. Bat ngai ngu ru naga benta ga potrenet yu blay ka ba ai lat yang ban ai ga nega jing pla. Ba ngan pla ga ni gisngi kumno ba blay ula pen kala ya ga jing im jonga hoi la kha ya nga ha ga yin kristan bat yu tau krist ngam chu i thu na du dang rit hi tang ka jing le jing sing man ga sniu blay tang ga ta hi nga i thu ka jing long kristan andre yu krist ngam i thu ya ga bible ru ngam ju pule ngam ju tip nga puli tang gi kot niam ki kot ki ba ka balang ga ai bangan puli bat ngai ngu yo blay baga plan jong blay hi banga long kum ni kum banga long na ga jing long niam wan ra enga se ga jing long ru blay leng ba ka ni ga potrenet ministry how arhajar arpeu ha ka por lockdown kat bang ngam yo su ban le se gi jing sing se gi ying mani ngapit kum tu hi ha YouTube ya ki jingkren jong ki nong elap kat banganang page kat banganang scroll ba kaplan ke jong blay hi banga yo i ya ki khubor jong pastor bat nga klik ya kita ka khubor bat nga page ya kita ka khubor bat kita ka khubor ka ba i pastor ikren ba ka ta sisa ya nga bat nga kala ka bamut ha kita hi ka por lockdown haga sipeu terik benai April arhajar arpeu lengba kita ka khubor ka ba i pastor ikren ba ka kta sisa nga bat ka pen kela nga long kumni kumba nga long de yu blay yu bale ya ki kamba kumno nga la it ya ka jong ka balang nga la sarong ha ka jong ka balang menswa nga ingu yu blay namar ka ni ka potrenet ministry kaba hikai sepong Jesus Christ bangala itu yu Jesus Christ bat Jesus Christ hi ubala kta yanga bat ubala pen kela yanga nga like na kita ke jinglong niam bat nga sneu thu enda ngala page yagi kubor jong pastor lada ngam diang yu Jesus Christ lada ngam kela ka bamut lada nga sabit ha ken niam karukom ngan sejot bat ngan sapui sedujok bat ngai ngu yo blay baleng ba i pastor leng ba ka ni ka ministry ba ngai yo ban itu yu Jesus Christ bat ngai yo ru ban tip ya ka Bible bat ha ka por enda ngala kela ka bamut nga page nga wat saying omdon Bible bat nga phone yi pastor nga ngan le gumnu namar ha ka por lockdown ngamla ban wan seni sesnong jongi rom don wedi Bible haying rom don Bible bat kumta ngayat klem Bible kumba sistem tam bat nga page ya gitu ki kubor jong pastor naga YouTube bat nga duai bat kumta ublay ulale ki kamba lengba kita ki jing page jonga ya kita ki kubor jong pastor lengba kita ki jing duai ki ba ihi kai nga duai ru kumta bat ublay ulale sisay gi kamba menswa ngam tip ban duai ngam tip ban pule yakitin blay haga jinglong niam jonga hoi haga jinglong niam ngala late segi ying mani nga late segi jing sing henry ngam tip kumno ban duai ngam tip kumno ban pule ga Bible bat ngai ngu yo blay leng ba ka ni ga ministry leng ba ka ni ga potrenet ministry ngayo ban tip yu Jesus Christ ban tip yagatin ka jong blay bat menta ngai ngu yo blay bo ula
penla yang ban pule ya ke Bible ban duai bat ngala kala ka bumut si samenta de blay hiu balakta yang de blay hiu balale ya ki kamba na ka jinglong niam bat ulapan kelai se ka jinglong ru blay bat ngai ngu ru yu blay por lockdown ngamla banwan seni andala kut ka lockdown ngala banwan seni namar I headman jonga I basa yang banwan seni bat ngalayo ru ban join haga Bible school bat ngai ngu ru yu blay baleng ba kani ga Bible school ngayo ban nang ban san su haga ktin u blay bat haga ji hikai sephang uji sukris sephang ga ktin jongu ngai ngu yo blay bangadon ru ki jingpang ki jing stom haga met ga phat jonga bat leng ba ki jing dwai jong pastor nga fon yi bat I dwai nga ngawan kendu yi bat I dwai nga ngayo ru ya ki jing kia menswa nga pang bat menta ngala yo ya ki jing ko jing kia ngai ngu yo blay ubalakta ubalapen kia nga nagi jing pang menswa ka met jonga ka tlot bha ngamla ban ki nga su thia be ha ga jing thia namar ga jing tlot ga met ga phat ki jing ring ha ga do ha ga met jonga ki man ga sngi ngam ju la ban le chunu nga su thia be bat ngai ngu yo blay u bala pen khia nga de ka kamba ga jong u ngala yo e gi jing pen khia ngala yo e gi jing pen kala ngai thu ha piru ba min shwa ha ga jing long niam nga slur bha ban duai ban ruai ban yalap ru ngala yalap ha gi jing sing ha gi snong gi thau babun andre ngam I thu ye ka Bible nga su yalap be kat kum ga niam garu kom bat ngai ngu yo blay ubala van lam yang ana kata ga jing long niam se ga jing long ru blay ba ngala la ban I thu yo jisu ngai ngu yo blay ha ga ni ga por leng ba ga ni ga internet ministry ngai nge ma piru ki basa na jingai se jingai phila ban yo ki jingger khu ki babun leng ba pi pek ya ki video jong I pastor ki babun ki ba hikai na ga ni ga ministry bat ngaru nga di basa na asam nga sa jingai nang ni bat nga yo ki jingger khu leng ba ga ni ga ministry leng ba nga pek ya ki video ha YouTube ngai ngu yo blay maula pen kala nga hoi ha ga jinglong niam nga sait le he ya kita ki ba pen snyo si yo dry hanrei ngam don kata ga jing snyo ha do nut jonga ba ga long ga ba pen snyo si yo dry hanrei anda ngala fake ya ki ni video ki jong pastor ngala yo ya ki jing snyo thu ba ki ni ki bangale ki jong ka perthei kampen snyo bha yo blay ladangi sekri yo blay ngi de ban sekri be tang yu om mi ga perthei haga jinglong niam de ngam ju ithu yo blay ngam ju ithu ya ka Bible nga site ngop hagi ki jong ga perthei bat ngai ngu yo blay leng ba ka ni ga ministry ba ngai yo e ki jing kai ki ba paka na ga tin ga jong blay bat ga ba pen kelaru ya nga kumni kumbanga long menta ngala ban sekri yo blay ngala ban pule ya ga tin ga jong blay ngala ru ban sempang ban snyo thu ya ga tin ga jong blay ngala ru ban duai por bangadang don se snong ru ngai pit bitang ya ki khubor jong pastor bat nga pule ru ya ki Bible iba ai ba nga tho nga puli namar ngam yo Bible ha ga ta ga por ngala phone ya pastor bat ngala ong kumnu ngan le pastor ngam don Bible kumnu bo blay hi ula pen ai ya kita ga jing start ba nga wat namar kata ngayo ya kita ga Bible bat nga yai puli ka Bible bat kat ba nga dang yai puli kat ba nga dang yai ngap ru ya ki khubor I jong I pastor ka jing im janga kala kadal nang snyo thu su bat men swaru na du dang rit hi ngala kwa ban sekri yo blay ngam ju pep ban le chigi jing sing man ka sngiu blay bat man ka sngiru nga ju dwai he ying lem bat ipa bat kumta ha ka lockdown ngam yo ban le school nga pep no namar nga ngam don ye kita ka jing nang ka jing start ban le school nga tlot hagi jing puli nga tlot hagi jing
Thoru namar shengi ngim yo iyo ka ban puli ya ka English ngi yo ban puli ya ka Bangla nga telot bat nga thai na ban late school namar kata ublei hi udon ka plan na ka benta jonga bangan yo ban van shagani ka ministry ban yo ban itu yo Jesus Christ leng bagani ka Potternet ministry nga yo ban itu yo Jesus Christ bat ka jingim jonga nga kala sisa namar kata nga ingu yo ublei hagani ka por ba ublei hi ubalapan kala nga ubalapan kia nga nagi jingpang gi jing storm baro ublei hi ubalay lam lenti nga haga lockdown bangala yo ban page yagini gi kubor jong pastor lengba ka Potternet ministry bat kanehi ka ministry lengba pastor ngayo ban itu yo jisu ngayo ban itu ya ka tin ga jong ublei ngai ngu sisa yo ublei lengba ka Potternet ministry bat ngadwai ro ba ublei unang garku ya gani ka ministry ya pastor ba lengba ka ni ka ministry ro ba bun ki minsim kinang yo ya ka jing kala ka bamut bat ka jing itu ru ya ublei wasisa yo Jesus Christ namar haga niam haga rukom haga balang kanu ka balang kimju hikai sepang Jisu ki hikai betang ya ka niam ka rukom namar kata ka daw ni aingu yo ublei bangi yo kum ka ni ka ministry ka Potternet ministry ka bahikai sisa om ya ka balang om ya ki niam ki rukom henry ka bahikai sisa sepang Jisu bat ya ka tin ublei bat ngai ngu yo ublei lang ba ka ni ka Potternet ministry ngalong kumni kumbang ngalong menswa ha ka niam ka rukom ka jing sekri blei tang ha ka sniu blei bat ka jing sekri blei ru ha ki ve sni ngam ju sekri nga ju leit ve cheki perthei nga ju ngop be ha ki jing pe ki ba kan ja perthei han rei na du ba nga la kala ka ba mut ngai ngu yo blei bang ka jing hikai ba nga yo na ka tin ga jong blei bangim de ban sekri yo blei tang ha ka sni blei han rei ngi de ban sekri yo blei ha ki sni baro kat bangi dang im ngi de ban sekri yo blei om de bangin sekri be tang ha ka sni blei nagata ka daw nga ai ngu yo blei na mar kata bo blei hi ulawan lam yanga sa ka jing sisa na ka jing dum sisa ha ka niam ka rukom nga don sisa ha ka jing dum nga sekri sisa ha ka jing dum nga le jing mene ngam sneu thu sneu thau ha ka ta ka jing le ka jonga bat ngai ngu yo blei ubalakta ubalapan kelai nga na ka ta ka jing dum ulawan lam yanga sa ka jing sai bangan yo itu yo ubalong ka jing sai nga sneu ngu sisa yo blei bangai yo ru ban join ha ka Bible school jong ka Potternet ministry bat ngai nge ha ka ni ka Bible school ru nganang yo sibun ki jing hikai bat nganang san ru su ha ka tin ublei ha ka jing tip yo Jesus Christ ubalong unong pen im jonga ngai ngu sisa yo blei ha ka ni ka sngi bangai yo ban ai ya ka ni ka jing pla ka jonga bat ngai nge kumba ublei ulapan kala yanga na ka jing long niam sha ka jing long ru blei bat ngai nge ru ye phi baro ki be pe un pen kala ye phi namar ha ka jing long niam ngi sekri tang ban pendep rukom ngi le jing mene tang ban su pendep ye kata ka niam gurukom henry anda ngi la itu ya Jesus Christ ngim le su kat kum garukom henry ngi le namar bangi i yo blei namar bangi i ya u baula pen im yangi namar ba ngi sniongu ya ka ka ba ula le bat ngi sekri u bat ngim le su kat ba kum ka rukom henry ngi le namar ba ngi sniongu yo blei ngi sekri u namar ba ula pen im yangi nagata ga daw nga ai mensim ye phi baro ba phi ki ba pe yanga ki ba ngap ye ka ni ka jing pla jonga nga ngi phi ru pin yo ka jing ta leng ba ki khubor ki jong i pastor iba hikai sisa ya ka jing sisa na ka tin ublei iba hikai sisa sa phang u Jisu namar im hikai na ka batam ya ka tin ublei i hikai thik bit ya ka tin ublei bat nga nge phi ru phin yo ya ka jing ta phi ki badang sa te sa kum ha ka niam ha ka rukom phi ki badang it niam kumbanga ngalong uba it niam uba sorong hala ka jong ka niam ngangi piru pin yo ya ka jing pelai lengba ki jing
hikai ki jing kren jong pastor na ka Potternet ministry bat ngangi piru pinyo ye ki jing kala lada pisa sajngai ru pim yo ban wan segani ke jaga Henry pi yo ban pik lengba ke YouTube ngangi kumbau blay ula pelaj yang ana ke jing long niam ma piru un pelaj ye pi na ke jing long niam kumbau la le ye ki kamba ha ke jing im jonga un le ru ye pi ha ke jing im jong pi namar ha ke jing long niam ngim itu itau ngi le jing meni ngim tip ye ke e ngin le ngim tip sanu ngin poi anda ngi la le na ke ni ke perthei andre anda ngi la wan se ke jing itu ye ke tin ublei anda ngi la wan se ke jing itu yo Jesus Christ ngin tip sanu ngin le anda ngi la klat na ke ni ke perthei bat ngi don ru ke jing kermen ke bas kem ba anda ngi la le na ke ni ke perthei ngin don bat u Jesus ngi ki balangit bat ki bala pediang yo ngai ngu yo blai ha ke ni ke por ha ke ni ke sngi ye ke jing jong rengkat ke chong u bat ngai ngu yo blai ba ju e no yang na du ke tu ke sngi bangala kla ka bamut hadu ke ni ke sngi ba u yai don rengkat bit bat ngala ru ban sakri yo man la ke sngi ngala ru ban duai ngala ru ban pule ye ke bible ngam ju pep na du ke tu ke sngi bangala kla ka bamut ngasarong bha ye ke ta ke niam ke jonga ngam poi berkat ba ngan poi seni se kani ke Potternet ministry ngam poi berkat bangan poi seni se silong ngam poi berkat ngam mut dur bangan poi seni ngai ngu yo blai ba u hi ulawan lam yang a se kani ka jing sisa bangan yo ban itu susu ye ke jing sisa ha kani ke ministry bangan yo ye ki jing hikai susu na ga tin ublai ngai ngu sisa yo blai ba ula it yang a ba ula pen kala yang a kumno ngala long ha ka niam garukom kumno ngala le ye kita ki ba pen snow si yo try hoi ngale che ki jing sing ru ngale man ka sni ublai an rei che ki kam per the ru ngale bat che ki kam ki bas niu ru ngabam ye ki ru bat ngai ngu yo blai ba hai ki to ki sni ba ublai siam la e no yang ha ka ba ngam pat ilai thu ru yu nga kiu se jrong ding nga khet tempeu nga hap na jrong bun sin nga hap na jrong ding bat ublei hi ubala i yang ba ngam siam la klat ha ki to ki por ngam siam la pang bat ublei hi ubala i yang ola plat yang na ka jing yap ka ba ser khai bun sin nga la kum yap ha ki jing hap na jrong ding hi por ba nga jingi nga jelop no kum ba ngan yap no andre ublei ula pelat yang ngai ngu yo blei mau la pen im yang sisa ngai ngu yo blei ha kani ke por ba bat ha ke to ga sngiru nga ken mau nga kiu sa jrong ba uding nga khet tempeu bat nga kum bat ye ke tnat ka bala yap jong tau ding bat ka kedia no bat nga hap kum ba sau phiu put nilai phiu put nga hap na jrong hanrei ngam jia nga su pang tang tuk tak bat nga la jem no nga ingu yo blei nga la hap na du na jrong ro ngam siam la klat bat nga ingu yo blei ubala plat yang na ka jing yap bun sin nga la hap na jrong ding hanrei ngam siam la yap namar ublei udang kwa ban pen im yang udon ka jing thu ka ba krau lengba ka jing im jonga nga ngi ublei unang le ru yaki kamba ya pi haba ula pelat ya pi udon ka jing thu ka ba krau na ka benta ka jingim ka jong pi bat endang ala kala ka ba mut ngadon hagi jing ki ba bun ngala pep ban trei bat ngala pha dwai ya hi pastor ba ngan yo de ka wei bat ka kam ka ba ublei hi un sem sngo bha ya ka ta ka kam bat kumta ngange ublei hi un sukur khu ya nga de ka kam bat i pastor ru ila ong hi ba ngi de ban sakri be yo blei ka kam kan wan wat hi yangi namar kata nga sakri be yo blei nga ngi u blei hu un sakar khu nga da ka kam bat nga ngi un le ru ki kam ba na ka benta jonga su kumba ula le kumba ula pen im yang na ka jing long jing dum ha ka niam ka rukom bat leng ba ka ni ka Potternet ministry nga la yo ban yo itu su yo jisu bat ngalai kala ka bamut ru lengba ki
kubor jong pastor kabala kta yang bangi day ban kala ka bamut ngai ngu yo blay lang ba ka ke ministry bat ublay hi un yo ya ka burom baro bat ngangit gumba kani ke ministry kala long ke jingker khu yang bat ngangit ru ye phi baro ngangit kan long jingker khu ye phi namar bun ngi ngim yo ban wan sene ngi sa sajngai ngangit lang ba ka ba phi pek ru ye ki kubor jong pastor kan pen kelaro ye phin yo ro ye ke jing itu ye ke tin ublay phin yo ro yo jisu ban itu su yo namar ha kan niam gorukom ngi la ban itu yo jisu habangi ngop ha kan niam gorukom ngi le tang ye ke ban pendep rukom bat ngai ngu yo ublay leng ba ka tin ka jong u leng ba I pastor ban tei ba ikren ye ke tin ublay ka ba la pen kala sisa ye ke jing im jonga bat kumta ngai kaburom baro soblay amen Ngai buon na preng jong fir flio jingker khu leng ba ka jing shashkor ka jong fi ka tin ka jong blay mga duai ro mi fini ka shan ye ka jing shikri jong ka potnet ha ka jing duai ki bari ka jong fi ya ka bangin ang la ban shikri ya ka bangin ang la ban job ki men sim ya ka bangin ang la ban pentelon ya ka kam ka jong blay tat ado ka singi ka jingwan ka jong try ka babal ka kren shai ya ka ta ka babal ka ong bangin kni kan thet ki men sim na ka ding ban ngai bangin ang ye kni kan thet namar ka ding ka up ka du jog ka up de ben kni kan thet ikin ang taken bon lam ki show Jesus Christ padai ta ka babel ka kran chai ka ta ba ka jinget ka wan da ka ba yo snow bad da ka ba yo snow ya ka tien ka jong blai tadai ta nginai pen snow ba nangai pen snow ba ngai habang ya dwai lang habang ya kershan lang ha ka jing dwai ka jing inget banginang la ban pen snow ka gospel ya ka banginang la ban job ikimen sim ki bokodor show Jesus Christ ka habang ia dwai lang kamnan kano no ka pamla ine dwai ro blay unang pai ka revival hagan ka riga jongi uthe oblay man sim ba khoi wa shisha ki men sim ki ba jangai no blay shisha on kring pat ya ki ken shakata ka jinga dei pat ru ngin dwai maladam dan shu ka jing trai ka jong blay am ngila do jing karman shisha ndre haba dan ka jing trai ka jong blay ngi dan ka jinga ngi dan ka jing karman pa di ya ka jing thau thamai biang ka jong blay ya ka jela ka jongi ine dwai ne ke por ka bementa dwai ka kerpang i firu ani ka por fidan ki jingpang jing stam fidan ki jing le jem jo fi in dwai bo train ka ko fi train pen sla fi so ne ka por na preng jo fi ki badan na preng jing ki ba kraw ki jing jong fi fidan ki jingpang fidan ki jing stam fidan ki jing ban khia so dan preng jo fi ka ne ka por fidan ki jingpang ha khli ki jong fi ki doktor ki ong fidan ta plengwi ne fidan ta ke jingpang tumor ka khli ke jong fi ke dan ke jing tha ke dan ke jingpang ke dan ke jing kenjot ban ngek bo try ban khia ai fi ne do man da ga ski doktor ki ong fidan ka migraine dan apreng jong fi fidan sinus o la jor bhau ta sinus jong fi fidan ke jingpang shadam so bo na apreng jong fi ke ne ke por fidan ke jingpang gastric ka bala pen jar bala pen jakhom shi sha fi ka thar ka so ka tandung tan ra ka met ke jong fi o ka pen jar sha ine dwai bu try un le ki kamba bane ka kpo ke jong fi kan ka met ke jong fi kan khia no ki dan ba ong ba fi dan ke jingpang ulcer ki sneer ke jong fi u try ben khia ngai don pedeng jong fi dan you also esophagus cancer ngai u try ben khia e kata ngai nan ke bamla dan jing pedung shin tur hani ka por ngai dwai na kam ta ke jing pedung ni ta ke shin tur panga dwai ke ka por na pedeng jong fi dan ke jingpang ki do bniat ke jong fi ine dwai ke dan ke jing islam ki do bniat ni dwai bu try ben khia dan preng jong fi fla yo e gabi kadang ke jingpang be action tor ke jong fi ngai bo try ben khia ani ka por menta ban ngai hi u try un le bi ki kamba fi dan jing so fi dan jingpang appendix try ben khia to appendix jong fi dan mau khlai jong fi dan mau sang jong fi u try ula ben le e ga ta ban ngai fi dan jingpang ki baru kom ki doktor ki ong fi dan fatty liver u try ben khia uta ban ngai u try hi un le ki kamba agane ga skin do shinro klik do slajat fidan ke jingpang uric acid ka pang ni ki chat jong fi pang ni ki joints ki jong fi ba ka pen shitom fi fin ya pin yang utrai pen biang ni ka uric acid ka namlong excess ka met ki jong fi ngai bu trai ker khu fidan ke jingpang shini fi ai be uni inject insulin mal ka por ngadwai ka teng ke jong jisu ba ka ne ga shini jong fi kan biang ba ka bp jong fi kan biang la ndong sedang ini dwai hani ka por menta hallelujah try ngada dwai ka ne ka por ko kan ra try ba ni khon chme ki bo khti ka ta ka jaka ka ba ki shitom bangada ngai ane ka por menta fina khia fina klan ka jingpang baro kamlong e ha ka teng ka jong jisu hallelujah ta de ban yap ro ande fin em na do menta
fidan ga jing thia pang be doctor ki ong mla shu e phi ru ngi don u blai u bala ula ban pen khia ya phi hallelujah phi sngo tlat phi la sngo swai phi sngo sdat shisha u try un pen khia phi fidan ga jing pang kro fidan ga jing pang sangem u try pen khia na ga jing pang baro kan hukum jing pang baro un kan ria ba ga por kawan ga jing kala ga bamot haga man sim ga jufi kawan shisha ga jinget kawan ga jing pen kendo kawan ga jing kta kawan ga jing petmai kawan ga jing pen kala pediang ya kata ning kong hallelujah but haba fila pediang ya kata hallelujah ni ga met jung phi automatic kala khia mentahi hallelujah haga kerteng ga dan bor tam ga jong jisu try pen khia ga man sim pen khia ni ga do ga jong phi na do menta hallelujah try ga dwai man kar khu hallelujah ni gi khon gi jong me ablai hallelujah ai go me go try dam ni ga jing plaro ni ga singi long jingker khu bat kan long jingker khu ablai bat ni gi khon jemero baro ginang yo go kan rat try ya ki kamba kanang ba kiru kin yo ya ga jing plang sngo ba yo jing pen khia wanom set alade wanom kun tang halade hin ria thu ya ga e ga bo blai la le ga jing ga jong phi kanang ba leng ba ga e ga bo blai la le ha ga jing phi ya thu e ga ta ba ki weiru kin yo diang jingker khu wanom snap jar no rai to pla fi ga e ga bo jisu le dwai nga ker khu fi ga ni ga sngi hagar tenga jong jisu nong pen fila kya fila klan fila long jing thao ki batamai hagar tenga jisu amen amen rana ker khu fi nong persla fi nong ai bor fi ngin sai shem ngin sai kendo bless you both amen